Tuid daki Hajar Ngut ki Khun Samla jong ka balangka telik jong ki santli ki parish ki bakentup ka Parish Umden ka Parish Banihat ka Parish Nongpo ka Parish Lumsinai Parish Umden bat ka Parish Siang bane shimbentai ka 5th Zonal Youth Convention jong ka Zone-6 ya ka bala penlong halum Sinai Parish Umden ka bala sedang naduk mentakas ngi ka khat arterik ukala lengkot bat ya ka ban sapenkut no ha ka khat sauterik ukala lengkot ar hajar ar pusau lawan ban pli ka ne ka convention jong ki Khun Samla dau MLA ka Nongpo constituency uba Meral Bon Sim uba long kumu Kongsan bat ha ka jingadon lang uba Thomas Roy Malay layadon lang ru i Father Michael Khongan ibade i parish priest jong ka Lumsinai Parish Umden i Father Kemen lang Nongrum na ka Parish Banihat i Father Peters Imli ibade ru i youth director jong ki Khun Samla jong ka Zone 6 i Father Joachim Eka ibade i youth director jong ka Lumsinai Parish Umden i Sister Jobita Marwen ibade i youth directress jong ka Lumsinai Parish Umden layadon lang hakane ka sngi ki sister na ki convent baper jong ki santli ki parish bat layadon lang ru ki arngut ki father jong ka Lumsinai Parish Umden kata i Father Rafael R Mayong i Father Premus Im Khongjo bat layadon lang ru ki brother na ki jingya selok baper bat haka jinga don lang kinong kit kam jong ki seng rangba kinong kit kam jong ka seng long kmi kirang ba shnong jong ki sautli ki dong jong ka shnong Umden kinong kit kam jong ki seng samla na baro santli ki parish bat la pen pu pen ping ya ka ne ka jingpli ya ka 5th Zonal Youth Convention jong ka Zone 6 da ki jing ruai bat ki jing shat jong ki Khun Samla jong ka Lumsinai Parish Umden. Ngilong tiding sa bakantang Hakabi kabayar utray Dantang hauga kabasyang Rajingkan kubang keman manina Idong kangge panbari dodama Hajong bori thakur kusili tadama Idong kangge panbari dodama Oiki gon mul bari pokakon Bari kumai salong mon tunda ke sakon Ki gon haya mul bari pokakon Bari kumai salong mon tunda ke sakon